Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingkynnoh shah shoh dusmon ïa ki lai ngut ki samla Khasi ha ki shipai Border Security Force, mynha ha ka miet 20 tarik Ïaïong ha jingkieng Sonapyrdi, ka lad kaban leit sha shnong Huroi, ka la wanrah ka jingpynrem na ka Khasi Student Union East Jaintia Hills ha ka jingïalang kaba long ha ophis ka seng ha Lad Rymbai, mynha ha ka 23 tarik u Ïaïong. Na ka liang ka KSU East Jaintia Hills District, ha ka Steamly Nongjop Suchen, President, ba ki la dep pynlong ka jingïalang, ki la shim ïa ka rai ban pynlong ïa ka jingïakhih ha ka 26 tarik u Ïaïong ha khmat ka jingkieng Sonapyrdi kaba ju ap ju don ki BSF. Kaba ar, ka mat dawa na ka sorkar ban siew bai lut ha ki jingsumar kiba shah shoh. Ka sorkar ka dei ban pynkohnguh ïa ka BSF ba ka dei ban siew bai lut ksan ïa ki artylli ki kali Alto bad ka Espresso kaba la jot la pra ba la dusmon da ki BSF. Na ka liang ka seng KSU ka khot ïa wer paidbah ha katei ka 26 tarik ban poi ha ktem jong ki BSF kaba ha jingkieng Sonapyrdi ban ïoh pynsngew ba ka jingdon jong ki BSF ka long ka jingma ïa ki paidbah, kaba kitei ki shipai ïada ri ba kin don ha khappud, ki don ban ha shnong briew. Te hooid, mynta ka sngi ka 23 tarik jong uta u bnai April 2024, ma ngi kum ki nongïalam jong KSU East Jaintia Hills District Unit, ngi la ïoh ban shong ïa ka jingïalang mynta ka sngi ha ka jingïadei ban ïakren bad katu ka jingshah shoh jong ki paradoh parasnam jong ngi mynha katu ka miet sngi U Blei, long 21 tarik. Te mynta ngi la shim ïa ka jingïalang, ngi la shim ïa ki rai kiba ngin leh tang eh ha ka jingïadei bad kane ka jingshah shoh, shah bom dusmon na ka por sha ka por jong ki paradoh parasnam jong ngi sha katu ka thaiñ, hangtei ha ktem ki BSF, hangtei hapoh Sonapyrdi. Te ka jingïalang jong ngi, ngi la shim ïa ka rai kumne ba ha ka 26 tarik mynta hi u bnai, kaba dei ka sngi Thohdieng, ngin pynlong ka jingïakhih hangtei ha jaka ba don ki BSF, hangtei ha jingkieng Sonapyrdi. Te ngi la shim ïa kane ka rai rangbah namar ngim lah shuh ban shu peit, ban shu sngap ïa kata ka jingshah shoh, ka jingshah leh tohmet jong ki Khasi kiba dei ki paradoh parasnam jong ngi na ka por sha ka por. Te sa kawei ruh, na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pyntip sha phi ki paidbah nongshong shnong jong kitu ki thaiñ, khamtam kiba shah ktah ha kane ka jingkah lynti, kane ka jingpynthut jong kitei ki BSF na ka por sha ka por. Ngi kyntu ïa phi ki paidbah baroh, sngewbha ban ïa mih lynti, ban ïadon ryngkat bad ngi kum ka seng, namar kane ka jingïakhih jong ngi ka long na bynta jong phi ki paidbah kiba shah pynthut, kiba shah pyndik, kiba shah shoh. Kane ka long na bynta ka jingbha, ka jingmiat jong phi baroh. Te ka seng ka kyntu ïa phi ban ïa wan biang por ha katei ka 26 tarik ha ka por 9 baje, kaba dei na ki BSF ba ki dei ban siew bai nuksan ïa kito kiba shah shoh. Namar ngi la sakhi da ka jingkhmat, ngi la leit ban jurip ban peit ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba shah shoh. Uta uwei u paradoh parasnam jong ngi u la shah shoh na ka met, bad ngi ïohi ba ka met hi ka la jngiam baroh shyrngiew. Te ha ka jingdei bad kito ki kali baroh artylli, ki BSF ki dei ban siew ïa ka, namar dei ki BSF kiba la pynjulor ïa kito ki artylli kali jong kito ki paradoh parasnam jong ngi ha kato ka miet. Te ngi katkum ka